Sa shisien lyngba kane ka step ngi ainguh ïa U Blei uba la sngewisnei, uba la ju ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, ïa kaba u la pynlah pat sa shisien ba ngin rung sha kane ka bynta ban ïashim ruh na ka ktien ka jong U Blei, ba kan ban ïasyllok, ba kan long kum ka jinghikai, kum ka bor na ka bynta ka jingim ka jong ngi hapdeng kane ka sngi, hashwa kein ba ngin aiti ha ki kam ki jingtrei ki jong ngi. Ngin ïa phai na ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 13, ki kyntien kiba ong kumne: Men ym leh klop ïa la u para marjan, lym leh lute ïa u. Wat ai ba ka bainong u nongbylla kan sah bad me wat shi miet ruh haduh mynstep. Sa shisien ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei. Men ym leh klop ïa la u para marjan, lym leh lute ïa u. Wat ai ba ka bainong u nongbylla kan sah bad me wat shi miet ruh haduh mynstep. Ki para bangeit ki jong nga, haba ngi phai sha kane ka bynta, haba pynpule ïa kane ka dkhot, nga shim kein tang ïa kawei ka phang da kaba wanrah ïa ka, ka bainong. Haba kren ïa kane ka bainong ha kaba kum kane ka step, ka long ka step jong ka sngi Saitjaiñ. Bun na ngi ngi ïoh bylla ha kaba kum kane ka sngi, lane ngi ïoh bainong ha kaba kum kane ka sngi. Nga kynmaw ïa ki por mynshuwa, i mei jong nga ruh namar i dei i nongbylla sngi, man la ka sngi Saitjaiñ ngi ju ïoh ïa ka pisa lane ïa ka bainong. Bad man la ka step sngi Saitjaiñ nga ju ong ïa i mei, Mei, ynda phi la wan phai shibit janmiet, wanrah ïa nga u ruti uba jrong shiput, nga ong ïa i mei. Namar kata, lada U Trai ban siew ïa kata ka bainong, lada um lah ban siew ïa kata ka bainong ha kata ka sngi, aïu kan jia ïa kita ki nongbylla? Lane aïu kan jia ïa kata ka longkmie? Hato ka lah ne em ban pynurlong ïa ka jingdawa jong ka ïing ka sem, ïa ka jingkwah jong ki khun ki kti? Ka khubor kaba nga kwah ban ïakren hangne ka por ruh ka dei ïa kata kein. Ka dei ka bainong. Ka ktien U Blei ka ong, ka long ka bymhok ban leh klop ïa la u para marjan ne lute ïa u. Kaba leh klop ka lah ban long ka jingleh ha kaba rieh, ka pher khyndiat na kaba lute. Ka don ka jinglute kaba marmet markhmat. Wat ban pynïap ruh kim salia, tang ban ïoh ïa kaei kaba ki kwah, kaei kaba ki thrang. Kumba ngi ïohi ïa ki social media ha kine ki sngi, jia ki jingshah pynïap kiba shyrkhei, tang na ka mar, tang namar ka jingkwah ïa kiei kiei. Kumba ka paw hangne, namar kata, kata ka bainong ka dei kaba la ïakut, kaba dei ban siew beit ïa ka ha kata ka sngi lane ha kata ka tarik kaba ki la ïabuh. Namar kata, lada ka sah miet noh, lada ka um urlong noh kata ka jingïakut, to kynmaw ki para bangeit baieit ki jong nga, ka la long ka jinglute bad ka jingbam klop. Namar ka bainong te ka dei hi ka bainong ban siew na ka bynta jongno re jongno. Kum ban shu ai nuksa, lada u kontraktor la ai ïa ka bainong ha u manager ban siew ïa ka bai sngi lane ïa ka bai bylla jongno re jongno, lada uta u manager u pynsah miet ha lade, kata ngi sngewthuh, ong ka ktien ka jong U Blei, ka la long ka jinglute. Lada kren ïa kane ka bynta kaba bun ki liang, haba peit ïa ka imlang ka sahlang, haba peit ha ka synshar ha ka khadar, kita kiba don ka bor teng teng, kam dei tang kaba sah miet kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Sah bnai, sah snem, sah junom ruh. Namar kata lyngba kane ka devotional service, ha kaba ngin ïaid ha kane ka sngi, lyngba kane ka khubor, ngam shym mut ban pynmong ïano re ïano, hynrei ban ai mynsiem ïa ngi kum kiba ngeit, ba ngin ïaid ha ka lynti kaba bha bad ka lynti kaba dei, ka lynti kaba hok, ka lynti kaba shisha. Namar ka bainong jong ngi kum kiba ngeit Kam dei te ha kane ka pyrthei. Namar ka bainong ka jong ngi kiba ngeit ka dei keiñ ha kawei pat ka rukom. Namar kumba ka ktien jong U Blei na Obadiah ka lynnong ba nyngkong dkhot kaba 15 ka ong, naba ka sngi U Trai ka la jan, ki jaitbynriew baroh, kumba me leh ïa kata yn leh ïa me. Ki bainong jong me kan phai pat halor ka khlieh jong me. Namar kata kane keiñ ka long ka jingkylli na ka bynta jong ngi kum kiba ngeit. Aïu ngi dei ban leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi? U Blei un ïarap kyrkhu. U Blei un nang ai bor ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. A Blei, ngi ainguh ïa me Trai, naba me la pynlah ïa ngi sa shisien pat, A Blei, ban wan hajan jong me, ban dem ruh khrup Trai hapoh jong ki slajat kiba khuid ki jong me. A Trai, ban ïakren ruh lyngba ka ktien ka jingpynim ei ka jong me. Trai, isynei to ïarap ïa ngi ha ka longbriew manbriew ka jong ngi keiñ, A Blei. Haba ngin ïaid ha kane ka sngi baroh kawei keiñ, A Trai, ai ngin ïaid keiñ katkum ka jingshisha ka jinghikai ka ktien ka jong me. Pyllait ïa ngi, A Blei, ha kane ka por lyngba ka jingïeit ka jong me. Pyllait ïa ngi Trai ha kane ka por lyngba ka jingai ei ka jong me. Hooid, A Blei, lyngba ka jingïasyllok ka jong me, kaba long keiñ lyngba U Blei U Kpa, Blei U Khun bad Blei Mynsiem Bakhuid. Ne lai ka jingkyrkhu, A Blei, nang ïalong lem bad ngi. Shong sah ruh lem keiñ bad kita kiba mane kiba dang ïeit ïa me satlak jong ka pyrthei hi, naduh mynta sha rta bah kiba bym jukut ruh. Amen.